Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga ai khublei phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor tam ka jong U Jisu. Te katno nga dap da ka jingsngewkmen kaba khraw namar kiba bun bha kiba pyndonkam ïa kane ka umphniang pynjah ñiuhlieh ki la ïoh ïa ka jingïarap. Bad nga la wan ban ïashem, nga ju leit hi man la ka taïew namar ha kine ki snem kiba la leit noh nga la shna ïa kane ka umphniang mih shñiuh ne em, nga la shna ïa kane ka umphniang mih shñiuh. Ka don ka por kaba nga pyndonkam da kine ki khymbat kiba ïarap ban pynïong kloi ïa u ñiuhkhlieh keiñ. Te i la don iwei i bah iba la 60 snem ka rta. Bad ita i bah i la pyndonkam ïa kane ka umphniang pynjah ñiuhlieh namar ba i tah beit man la ka sngi ne em. I tah beit mynstep ruh i tah, mynmiet ruh i tah. Te i tah 6 bnai, em, 5 bnai. Te da i tah 5 bnai, te u ñiuhkhlieh jong i i la kylla rong ïong. Tang ba nga pat ngam pynleit jingmut hi re kata. Bad nga khlem shna hi ruh ïa kata ka umphniang. Te don hi katto katne kiba ïa phone ïa nga, kong, naduh ba nga tah kane ka umphniang mih shñiuh jong phi te ka la pynlong ïa nga ba kine kiba bun kine ki ñiuhlieh ki la kylla rong ïong. Te ki don pat kine kiba don jingshitom na jaka bym don shñiuh te da tah ïa kane ka umphniang mih shñiuh. La mih, mih te mih tang ba la mih pat uba lieh keiñ, mih re da uba ïong. Te ta ka daw nga khlem pynleit jingmut hi re keiñ ïa kita kiei kiei baroh khoit. Te la don iwei i briew pat i, aïu keiñ, don iwei i briew em i kren beiñ ïa nga, i ong, oh, la lah ban shna ïa ka umphniang ban pynmih shñiuh, balei bym shna ka umphniang ban pynjah ïa u ñiuhlieh. Te nga shu sngap la ka sngap, nga shu ong da mon U Trai te U Trai un sa ai ïa nga ïa kata ruh. Te mynta ha kane pat ka wan ka jingpyrkhat ha nga shaphang katu ka, shaphang ka jingmih itu i bah iba la 60 snem i la mih da ba ïong. Nga ong ni tip ka long kaba shisha ne, tip ka long ka bym shisha ne, nga ong ngan pyrshang mynta ban shna ïa kane ka umphniang ñiuhlieh bad ngan sa peit da la ki jong ki khmat, ngan sa ai ban test ïa ita iwei i kong. Te nga la shna, bad haba nga la shna, te nga la ai keiñ ban test ïa i bad nga, te i la wan i khun jong i, jan man ka sngi i ong beit ïa nga, i mei jong ngi em, u shñiuh u la kylla rong. Tang ba u khlem long rong ïong re, u kylla rong brown. Te ngam ju pynleit jingmut hi re keiñ. Te ha kawei ka sngi pat, te nga khlem pynleit jingmut hi re shaphang kita kiei kiei baroh khoit. Te ha kawei ka sngi pat nga donkam ban leit ïap briew. Te nga hap leit khot i khun jong i na ïing jong i, te nga leit keiñ da nga ïohi. Are, nga ïohi uta u shñiuh u la kylla ban, ba nga khlem da pynleit jingmut re em, to ngam poi pyrkhat re em ba kine kiba la heh rta ruh kin ïarap, nga khlem shon dur hi ruh, da nga leit. Te uta u shñiuh u la kylla dur haduh katta katta. Te da la kylla dur uta u shñiuh haduh katta katta, ka pynlong ïa nga, ka ong ani mynta te ngan tah noh ïa lade, te nga pyrshang keiñ ban tah ïa lade, da nga tah ïa lade, ka la best keiñ, da la best, nga sdang ban ai paidbah keiñ mo. Te nga pynlait hapoh channel la jong, tang ba channel jong nga te katno ngut eh ki nongpeit, dang tang khyndiat hi. Hynrei kiba bun bha ki comments, ki la comments ïa nga. Peit ngan pyni ïa phi kine ki comments.